KUMNE wong TRAI PHI beterkong resngawi ke kecin ke jong TRAI PHI beterkong resngawi ke kecin ke jong TRAI Ezekiel kalong balai penyau ke dekat ke basau haduk ke basipau KUMNE wong TRAI hagin ke kecin ke beterkong hakimi ngan tian mensim PT pinim hakimi ngan tian mensim PT pinim KUMNE wong TRAI haphi ke kecin ke beterkong to sngawi ke kecin ke jong TRAI ngan tian mensim haphi di pin ngan bu ka do haphi ngan penmi ka kitiet haphi ngan dap de ka snap haphi o TRAI ngan tian mensim haphi di pin lai rai Ezekiel ka them jong shing aga jaj pen riu jong Israel ka di shing ka bakhraw ka di shing ka bon bat ka terkong adu kata-kata aga ta them jong di shing ka di them jong shing ka terkong bat ka di shing ka bon belin adu kata-kata play pen yang Ezekiel aga ta them jong shing bat ka di shing ka terkong ong TRAI ka di jaj pen riu Israel ka di jaj pen riu ka jong belai aga ta petang pen riu ka jong Ezekiel aga ta jaj pen riu ka jong belai kata ka them ka bakhraw bat ka di shing ka terkong balak ka di shing kita ka di ka met ka jong belai hi ka jong Khrist palong ki breu ka jong belai bedon ka ching yap ka bakan ya mensim kadon ka ching yap ka ching tip yo belai kadon ka ching yap ka ching tip lam ba ka jong mensim jong belai kadon ka ching tip don ka ching yap ka ching tip chong ka ching pen ka ching pen kya ka jong belai u ba ka de ka por Ezekiel wa yang apa deng shing ka bakhraw Ezekiel ra do mensim jong belai ha ka tham ka badon ni shing KUMNE wong TRAI jong ki pat u belai badan bor haphi ki shing ka baderkong terus ngawi ke sur ke jong belai terus ngawi ke kien ke jong TRAI hakimi ngan tian mensim haphi te pin wong TRAI ngan bu ka do haphi ngan pen mi ke sni haphi oh bat ki thiet haphi bat ngan tian mensim haphi te pin te Ezekiel wong ala keren ya ketika kien ke jong belai ki shing bat ka jing sawa kalawan ka jing sawa ka bakhraw kalawan mare keren ni ka kien ke jong belai ka jing sawa ka ba gawan ka jing sawa ka bakhraw gawan ha ka ki shing ke baterkong bat ki shing ke lawan na ka shing shaka shing bat ka jing sawa jong ka jing ki jong ki shing galong ha ka dur jong ka jing sawa jong ka jing ki jumai ka bakhraw ka jing pen ki ka jong sim jong belai bat ka ki shing ke lawan ban ni snolang parashing ka ka sur sawa ka jong belai ha ki shing ke baterkong ha ka jat pen riu Israel ha ka jat pen riu ka ba ka jong belai ha ka jat pen riu ka te jutang jong belai wa Abraham ra Isaac ban Jacob oh ka jat pen riu ka sang ban ki ka shing sang ban ye solang ka wei but ba sang ban yo yo belai ba ka sang ban yo sngow yo belai ba te Ezekiel long ha kami tengala paper kami oh ka ki kit ka lawan man ya ban mi ha ka ga shing but ka met ka sang ban mi ha ka ga shing balak ka sni do ka tap ka ga shing te kim don mensim KUMNE wong TRAI ublai TRAI ji kon Israel TRAI jo ka tem ka terkong ko dang shing ka terkong ko mensim to wan mi no ni ki sauler pat to persat ha ki ba yap pat kin to te mensim ublai lohan wala persat ha ki ba yap pat ki la ki la yeng pat ki la long pai lang belin o bakhraw jong ublai o ka ga shing ka terkong ka ga jat ben riu ka yap no ka jong ublai ka jat ben riu ka yap ka terkong ka ya mensim ka jat ben riu ka bam don shu ka ta ka jing ring ba ka jing tan mensim ka jong ublai ba o mensim jong ublai lawan haki ka la long ka jat ben riu ka bakhraw ka la long ka ta remnan la ni to pai belin jong ublai ublai jing hang da bat ki la yo ublai ba KUMNE wong TRAI hakimi ngan kalino ya phi na galum ching tep wong TRAI namar phila ong ba kami ngi long di shing ka baterkong para kami ngi la ot no era ka jinggerman ba ngim don jinggerman shu ha ka jingim jongi KUMNE wong TRAI ngan kalino ya phi na ka jing tep ngan sai ya phi na ka jing tep te phin yo ngan tian men sim ha phi te phin yo tep pangalong TRAI bo blai jong phi ba ngan ra lo ya phi ngan walam ya phi ha ka ri jong phi ha ka ri kanan ha ka ri ka ba ka benekadan beneng ka ri ka jong blai
Kari ga jong blay over him. Oh, try la pen me. Take a sur sawa ga bakhraw. Take a tin ga him. But I'm sim jong blay. One no hango bangi dan na ga por. Oh, ki sing ga badar kong. The snowy ga sur ga jong try. Ki brew ga jong blay. Ki brew ki long ki Khrist and ka dan na ga perfect. But I'm done again ga patting man real. I can ga rilum ga si jan tia jongi. I can nong red go sing badar kong. I can nong ba gi sing badar kong. I can tam jong ga Rika si me jongi. Ki brew ga la yapno. I can sing long sim. Ki brew ga mi osgo show iga suru try. Ki brew ga ter kong ga jingo. Ka bakhraw I can jing yap ga jam sim. The snow iga suru ga jong try. The snow iga kien ga jong try. But to him mo try. Ngan ten man sim happy. Ngan boga do happy. Ngan boga slido happy. Ngan pen miki tit happy. Ngan ten man sim happy mo try. Te penim ka sur sawa. Ka wan ga sing ga der kong. Ka sur sawa jong blay. Kan wan ga tam ga der kong. Kan wan ga nongret. Kan wan ga nongba. Kan wan ga rangba. Kan wan ga samla. Kan wan ga longba. Kan wan ga hab ga red. O ga sur ga jong try. Ar ga tien ga ji tholo pa ga jong blay. Kan dai ga sim ga der kong. Ha ga ga rilum ga si jan te ha jong e. Te penyo te pangalo blay jong pe. Te ga penyo te pangalo blay jong pe. Ngan khalino ya pe. Na ga jing do jing german sha ga jing german. Na ga jing yap sha ga jing pim. Sha ga jing yam na ga jing pang sha ga jing ban kya. Ulong try wo blay. Oh ba kran ni ga tien. Te khat ga khat sa ngalong try. O ba kran ni ga tien. Ba ngalong try ba pendap ya ka. O na mar ga dang skam ga don gi sem ga ba kodo. We snowy ga sur. Penem da shisha. O blay ban kya ya pe. Blay penem ya pe. Pen snowy ga sur sawa. I belong sing ga ba kong ani ga por. Do commit ki kamat jong pe. Ben ki skor. Skalit ki skor ba jam sim. Skor ga sur ga jong try. KUMNE wo try pe ki sing ga ba kong. Oh, I can get 10 man sim pe. De penem da shisha. Pen yo tepang alo blay jong pe. Pen long ki brew jong a. Kani ga long ga chingi ga jong blay. Kani ga long ga tien ga em ga jong blay. Kani ga long ga jing timu ga jong blay. Kani ga long ga jing prakhat ga jong blay. Shapang ki sing ga ba kong. Ha kani ga rilum khasi jan tia. Ki ba em ki ring matan man sim. Tat hadu kani ga por. Swabo blay. On khal yap no sendon. Ya kani ga jing long ter kong. Par ga jing yap du sendon ha ga du job ding. U blay ko ban panem. Ban khali na ga jing tap. Jong ga jing yap ga ba threm. Ban wan ra pat si ga jing panem ga jong blay. Do pai bi show blay ko given sim ga ba kodor. Hang no ga ba pedon. Yo sing ga sur ga jong try. Blay pen kya ya bi blay panem ya bi. Pai bet IT show Jisu Khrist go try. U blay try jo ga judgment re Israel. U blay try jo gi jiu ba ga jam sim. Ha ga ni ga pateng ben re. Ha ga ni ga relum khasi jan cha jong e. U blay ne ga gerteng ga ba khoi. Ga ba em ga ba dan bor halor gi gerteng baro. Ba ki khosiu gendam. Wa thalik en pala. Wa Jisu Khrist u long try. U long blay jong abru blay jong pe. Ha ga ni ga pateng ben re. Ha ga ni ga khlimat ba ga ni ga por he. U long blay ba dap ta ga jing is nei. U ba prakhat sabang jong ba jong pe. U khadi jaga ba de pe. Dogin kala ga ba mot one show try. Yelong gi sing ga ba der kong. Hare u blay yo I yang bang long gi ba der kong. Wan ra ga ni ga tien ba men em yang ba de pe. Na maru ye jang ba de pe. Omon yang ba de pe man jot no. Blay na man da ga burom ga jong. Amen and amen.